ka liang jong ngi ka HYC South West Khasi Hills District, lyngba ka shnat treikam jong ngi ka Education Cell, kaba ju peit lem na bynta ka bha ka miat, ka khia ka shon jong ki samla pule, bad kumjuh ruh na bynta ki samla nongwad kam wad jam. Ngi pynpaw ka jingsngewdiaw kaba ïadei bad ka District Selection Committee, ïa ka jingpynslem jong ka ban pynïaleh ïa ka written examination kaba ïadei bad ki samla nongwad kam wad jam. Ym ban shu pynkynmaw ba kane ka written examination kaba dang shu dep shen ka dei na bynta kito ki samla nongwad kam ba la apply naduh u snem 2019. Hynrei ïa kane ka written examination ba da dang shu pyndep mynta. Bad na ka liang jong ngi ngi pynsngewdiaw shikatdei eh ba kane ka jingpynslem jong ka District Selection Committee jong ka South West Khasi Hills District jong ngi ka la ktah ïa ki samla nongwad kam wad jam, kaba la pynbatai ruh ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Bad kumjuh ruh kaba don ki samla nongwad kam ruh kaba ka rta ka jong ki ka la tam noh lane ka la slem noh lane ka la over age, kumba la buh da ka sorkar. Shuh shuh nalor ka jingpynslem ïa ka written examination, na ka liang jong ngi ka seng la lap ruh ba ka don ka jingbakla bad ka jingdkoh, ka rukom ai bad konsep ka jingkylli. Ha kaba ha ka jingkylli kiba rit lane ki objective type questions, ka jubab jong ai hangto. Te na ka liang ka jong ngi, ngi shu kwah ban buh ka jingkylli ba hato kine ki nongai jingkylli lane ki nongset jingkylli ki la pyndep ïa ka kyrdan kaba katno ba ka sa don ka jingbakla kaba haduh katto katto. Bad lada kim don ïa ka kyrdan, balei pat ba ki nud ban shim ïa kane ka lyngkor kaba la buh ha ka jingkah dum ïa ka lawei jong ki samla nongwad kam wad jam jong ka dong ka thaiñ jong ngi baroh kawei. Bad hato ka District Selection Committee, balei ba kam da thew, kam da tip bniah la kine ki nongai jingkylli, kine ki nongset jingkylli la pyndep kyrdan aïu shuwa ban appoint ïa ki. Namar kata na ka liang jong ngi ka HYC South West Khasi Hills District, ngi dawa na i Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District ba ha kaba ïadei bad ki nongshim interview lane ki nongset jingkylli ba phin thung da ki briew ba la biang kyrdan pule, la kumno kumno ym duna ïa ka master degree bad kiba don ïa ka nam kaba bha ha ka imlang sahlang. Kaba khadduh bad ban shu pynkut ïa ka dei ka long ba ha kaba ïadei bad kine ki jingkylli kiba bakla ha kane ka written examination kaba dang shu dep shen, ka shong ha ka jingstad jong i Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District jong ngi, ryngkat ka District Selection Committee bad kumjuh ruh ryngkat ki samla nongwad kam kumno ban leh ïa ka. La ka long ha kano kano ka dur, la ka long ha kano kano ka rukom, la ka long ba hap ban phah leh biang ïa ka lane ban reconduct. Hynrei ka dei ban long kaban ïa bit ïa biang lang na bynta ki samla, ryngkat ki samla nongwad kam wad jam. Bad kumba ngi ïohi ba ka don ka jingbakla ha kine ki rukom set kine ki jingkylli, ngi kyrmen ba kan ym don pat de ka jingbakla ha ka rukom kam jam.